Kublai pi ki viewers ki perlok ki produk ki prasnam. Te sa shisin pat leng baka di ka video nga khot nga wer bat nga pdiang sob hai pi iwe ki longmi ki longpa ki khun samla shenrang bat kenthei hang ne po ka bri nyau trap. Ka ei kata ka bangakwa ban pasat jingmut bat ka ei ka bangakwa ban kren ban yamir jingmut biang sa shisin pat hang ne ka long ba ngiu i ki di sngi ki don ki ei ki ba wanra ya ka jing klumar jingmut hangi kom kita ki dukhat jong kari begejat benriu kom kita ki paradok ki parasnam den rei ka ei ka bang nakal yang jong kwa ban pensai ban kwa ban pensau thu hang ne ka long ba manga bat mapi ngimdei kejat benriu Nepali ngimdei kejat benriu Punjabi ngimdei kejat benriu Bengali hanrei ngidei kejat benriu Khasi bat kadon kam yang abat ya pi bangi dei ban sau sarong namar bangi dei kejat benriu ka kerpang hang ne po pertai ba ngidei kejat benriu ka bangi ai kejat ka khong syaka kemi bet mo wat nom stu bakla dei bangi ajat syaka kentai hanrei ngi ai kejat ka khong syaka kemi katno ka long ka ei ka basno don buram hadu kata kataru hagaju kapor bat kani kejing ajat ai khong syaka kemi kawei ka long ka implement ru hagaju kapor ya kata ka women empowerment te ka ei ka bangakwa ban pasat jingmut hne ka long ba don ki katu kat ni ki paralok don katu kat ni ki khun samla don ru katu kat ni kita ki paradok ki prasnam ki jongi ki basa hakalengo ki bu ke jingkeli bat ki ong ba ka ei ki jing ma lada kum ka jat benriu ni ajat no sha ukpa la ni ajat no sha ushenrang ngam ong ba ka jing ajat sha ushenrang la ni ka jing ajat kapa kalong ka papakla ki wei ki jat benriu hapo kani ka sla pertai ngam ong ba kalong ka papakla hanrei Daka basai ngakwa ban pensutu bat ngakwa ban keren hang ni kalong ba lada ukhasi pat u ajat sa ukpa kata ken kalong ka babakla bat baling ong kalong ka babakla namar ba ka society jongi kata ka matrilineal society ka pamut ka society ka imlang ka salang hapok ka jat benriu ka jongi ngila adab la ngila ngila adjust tipru yangi bangila dei kata ka jat benriu ka ajat sa ka kemi ka pamut ba kani ka jing ajat sa ka kemi kam dei ka badang thamai ka bangila ban ong tang da ki spa snem lan ki san pos nem hanrei ka ne ka dei ka bala yat da ki spa snem te apa ngi tu bakal ayat da ki spa snem kemut ba kala long do bat kala long snam hang ne po ka jat benriu te je ayu pat ladangi pen bakla ya ka ni ka jing ajat naka kemi bat ni pen kelano si kejing ajat si ukpa lan ni si kejing ajat si shenrang hoat ngimla ban len ni kata bakata kejing simjat syaka kemi lan ni si ukpa don ban la ban khang henry ni sotu pat hapakan ni ka kata pat ya kejat benriu hakan ukur kom ka kata kejat benriu ni don dia kata kesang kama kani kedi kejing ma kepala tengi ajat syuk pa kum kejat benriu nyau trap lani kum kata kejat benriu Khasi pat ngila ban ong ni kejing ajat syuk pa kam dei kejing ajat kepa kedi kejing ajat meika kam dei kejing ajat kepa kedi kejing ajat meika namar kati kejat jong kepa kedi kejat jong ki meika namar pok kejat benriu jongi ya ka kemi jong ukpa ngikan kedi ka meika bat ya kita ki henmen ki para jong ukpa kamut ba ngikan kita ki ka lani ki nyaka kemangitip kita ki kadu ki kadang ki kahe kita ki degi kemika te kapamut ba lada ki kun jonga nga ajat sanga kapamut ba dei ba ki ajat jonga ngan yu ajat na ei manga hanrei ki ajat meika ken kamut ba ajat jong imei jonga kamut ba ki ladai ki nong ajat meika te hatu kamlong ka babakla te balai ngong kadon kasang kama ngakwa pan wanra kani ka nuksa hang ni kalong ba syubu mentah lada pidon armut para kentai kau bakhadu bat ka bahedu to namar ba ubayok lok ya ka para khadu jong pi usim jat seladi bat komju ubayok lok ya ka men baningkong jong pi usim jat seladi to example mentah kawai la ajat lingdo bat kawai pat la ajat da kawai pat te jeyu kini kisi para subuk menta katukahan men kala sa sya boy layok lok da bana boy
Bat namar ba yo lok na boy la ai jat ru hang ta ushen rang. Bat ka wei pat ka yo lok na war jan tia. Bat kala ai jat ai khong sha uta ushen rang ba na war jan tia. Ngide ban skap bahaya kene. Te JU hadin kata. Namar ba kini ki sipara. Namar ba ban ke jingduk ke jingkerdu. Kim yo ban ya kenduk di kena sipara. Te henre ki kun ki keti ki jong ki la he ki la san. Ka kun jong ka para kadu ru kala he kong ru kala he. Te ka kun jong ka para kadu kawan kelas sesor. Kun jong kahanan baning kong pat wan kelas sesor. Te ki ya kendu hapok kelas. Te ki ya ibha. Te kejat jong tu sendang dah kawai, kejat jong tu kentai dah kawai. Te andalak poi kata kejing ya kenduk kejing ya juk kejing ya jan ke jong ki. Kapoi ya ki haduk bakin ya syongka, lani ya poi ka. Dia hadin pat andalak ya keli ya pertau. Penban ki dei ki sipara. Te hatu kam dei ka sang kama la ki sipara ki ya poi ka. Te kani ken ngaong kaap ka sang kama. Kaap ka sang kama larangi bakla hakani kejing simjat. Namar balai ka society jongi ke mga ong ipi ketika kata ka matrilineal society ka jat penriu lane ka imlang ka saklang ka bangil adjust bat kejing ajat kemi. Te mental larangi penkelat hama ya ka pat ni le start no ya ka poi si ka sang kama. Tak tahu kani kalong kamat kabalong very sensitive. Bat kabang nyimdai ru ban lek start. Ya kaba ulong shua, uman shua, ulak sut, ulak syur. Ulak penlong do, ulak penlong senam. Larangi pen bakla, bat ni yalam bakla pat ya ka kawan ra, ya kata ka syong sang syong ma. Hang ni pok kejat penriu ke jongi. Ka ei ke banjia, lada kom kejat penriu ni pediang ya ka bekom ka ni. Tihan rei ko ki paradok ki prasnam. Da ka jingkit kli. Kom kita ki khot jong kari kejat penriu. Jadi bantip ka ai kejat penriu. Badon ayu hapok kejat penriu. Bat ki ai kita ki badon hapok kejat penriu. Jadi bantip syai, pat ngide ban sutuk bahai kene. Hapok kejat penriu, kadon ka khandau ka siap. Hapok kejat penriu kadon ka riti ka dustur. Kidon kita ki jinglong ki bakerpang hapok kejat penriu. Tiladangi penkain no, ladangi lilam no, kawai naki. Hatu kadang long kejat penriu ka bapura. Hatu kam tko ladangi lek kom ta. Tekom kita ki khot jong kari bekejat penriu. Ki badon ya kam jingkit kli. Bat ki ba it ya la ka jong kejat penriu. Ki don ki ba ong ba kejat penriu ka ba ajat sa kami kan sa du jat no tangkat to ka nepol. Handai ngan ong hapi yang ni ngimdai ban ailat ya ka bakum kata. Ngimdai ban ailat ya ka bakum kata. Ngidai ban yang ya teli. Bat ngidai ban sotu ya la ka jong ka tenrai. Bat ngimdai ru ban ailat bang ngin du jat. Lane ba kejat penriu ka jongi ngihap ban yo pule stang haki kanatang lane ban yo i yengi stang haki taki museum ndengi dai ki kasi ki kara ki ba ulong shua uman shua ula dap suit ula dap syur bat ula dap benti kena pangi dai kejat penriu ka ba ai kejat ka khong syaka kemi nginam dai ban lek start pat da kumwei pat ndengi dai ban penek bat pensa ya kene ladangi it ya kejat penriu jadi ban it ru ya ki ki badon hapok jongkah. Namar ba ladangi lilam no ya ka, ladangi benda no ya ka, ladangi tenang no ya ki jinglek jong ki wei. Kemut ba hatung idang dei kata kejat pendu ko kerpang. Ni ya per naduk ke jing simjat, naduk ke jing syat, naduk ke put kaseu, naduk karyam kabej ngilong kejat pendu ko kerpang bat ka per na ki wei pat hang ne po sla pertai. Pat ngidai ban sarong. Wat ka ketin ru ko ong, sarong ni jong la jong. It je kejong lejong bat burum ni kejong kiwai. Te leng bakan ni ka video ngangat scam. Bakal long kejing penkedit penriu bat kalong kejing kersiu dia ya ki paradok ki prasnam. Le sikin sadon ki bakentok persya ya nga. Ki ba ong bau bak PS batai start. Habe de bekan ni ka topics. Ndai ngong em ngam batai start. Ndai habang ye kren kejat penriu ngidai ban tip pen ka ai kejat penriu. Bat ki ai ki badon hapok jongka. Bat ladang ngimtip ya kini. Mentah ladang ki kren persya ya kejing lilam no. Jong sorkar MDA yang kendau syaka sorkar Asam ngikran persya ikan ni hatu kamdai kapor bangin kran persya la don pat ki penken lani ban pentko lani ban lilam no ya ka riti ko dustu jong jat penriu tilada ya ketungi penrem bat ya ketungi penkesan ti ka bemut ba idegin kita ki beriu ki balik siliang te ngim kwa baki ki ba ka originality jongi kom ka jat penriu
Kata ka special identification juga ko kajat penru kan jat no bat kan du no nang ni nepo selapar dai. Ku blai sibun ngin saya